Ka kyrteng kumno? Uff, kumne. Ngam don kynthei extra ei ruh em. Nga ïalang tang bad phi hi. Ïathuh hok te ngam dom da. Ngan ïathuh hok ïa kaei kein, haba nga khlem thok ïa phi lei. Te phi kren lei ïa u pat kumta? Because I'm jobless, kumne. Ngam don jingtrei ba nga lah ban kamai, ba ngan bsa ïa phi. Mynta ruh nga shu shong ha ïing, khlem jingtrei. Katu ka kam ba phi leh pat, pyntngen bad ïalam pat da. Katu ngi hap ban khang mynta, ngi shah kynnoh ba ngi scam ïa ki briew. Mano ba kynnoh? Ki don kiba kynnoh ïa ngi kumta. Da jrong bha ka khana. Ba ngan batai bniah ïa phi hangne ruh ngam lah. Peit. I love you very much. Tangba ka jingïeit khlem ka kam ka jong kaba biang, ngan sa shu kylla long kum u syntiew ba la tlot. Hooid, mynta ngan ong nga ïeit palat ïa phi. Hynrei lashai hadien habud ynda ngi la ïoh lei khun kti, lada ngam lah ban bsa ïa ka ïing ka sem jong ngi, phin sa isih ïa nga bad phin sa babe ba phi ïa poi bad nga. Kin sa mih lai khuid ki daw ba phi lah ban beh ïa nga. Phi wan na ka ïing kaba don ba em. Te kumba phi ong mynne ba ngi hap ban pyrkhat rangbah bha. Ngam tharai nga lah ban ïa poi bad phi. Ngam lah ban jynjar ïa ka jingim jong phi. Phi kynmaw ba phi phah plie ïa nga ha u snem 2018. Nga tip ba phim don ka kam, phim dei u briew ba riewspah. Nga kynmaw sa ïa ine i juti ba phi ong haduh mynta. Hynrei nga treh ïa phi namar nga shaniah, nga ïeit bad nga kmen ban don bad phi. Ngam don ba lah ban shim ïa ka jaka jong phi. Te lada nga ïathoh ha kane ka jingim jong nga mynta, kan dei tang bad phi hi. Bad lada phim kwah ma phi ruh, ngam shym marwei, ngam lei lei. Wat ong kumta kmen. Te ngan ong kumno hi? Peit, ngan support ïa phi. Te tip ba you are very smart. Na kata ka daw nga sa itynnad ïa phi mynshuwa. Pyrshang, pyrshang sa da kumwei. Dam long kumne, pyrshang sa da kumtei. Dam long kumtei, pyrshang sa da kumwei. Kano kano ka kam, kam dei kaba suk. Bad lada ka dei kaba suk, kam dei ka kam. I love you. Ngan ap ïa phi. Next time, wat ju kren shuh ïa kane ka joke.